Play pi baro, ipinang subhay pi sakit kami, pergi kubur baman kasih. Kinong yalam gahenyo trip National Youth Front, haringkat kinong kitkam ka Border Welfare Committee, henek sengi kelalej ban penku ya ki mau bena, lembat ya signboard pediang sngobha, welcome to Meghalaya kabadan hakana para riboy. Kajinglay penkuat ke HNYF ya kate ki mau bena, bat kate ka signboard, kadai rukum kadak ban rakhi ka Christmas, bat ban pediang snem thamai, kabadai ru ka kamram kaba ka HNYF ka July man lau snem. Ki baladon hakate ka sngi, kaba ka seng kelalej ban penkuat ya kate ka signboard, ki kentup yo ba sadan ki bela General Secretary ke HNYF, seng kemir nangta uba Marcus Martin, President ke HNYF Hariboy, ka kong Idalene Lingshing, President ke BWC, lembat kiway der ki dekot ka seng. Kamtam ka HNYF Northern Region, kalau simkia ya kini kejingbu bau nongrim. Ban kedau yo pul sam jong ka Meghalaya ba ka Assam balale ka district council ya ki ba ki lale klet no andoi na kaliang kaseng ngidang don kejing semu ban penjana susu yo ni mau nongrem ya keju ko por kani kejing bu na mau nongrem na maru pul sam Meghalaya ka Assam menta kadang long kurum geram kadang mi adu menta kejing huri hura kejing yasyo yadat kejing umsnam kejing syak kenap kejing syak level thambor ki paradok parasnam jengi ki besyong ha ka border area jong ka Assam peling ba kani ka jingwan pinkan mau biang yau ni mau nongrem balabu district council hang ni ni kwa ru ban bu kawai ke jengkarpat syaka GHDC kabade jong Giant Hill baru ya ka KHDC ba 4 biang balabu ban bu tang dong ni henrai habro nu silinter jong pul sam jong kabri nyong trap ban ka Assam dei ban don ngani ka ju ka mensip ban bu ya ki mau nongrem ha kaleng pul sam klang ba nginlong trai ala ka jong ka jaka kat kum karukom sensial trai ri jongi bat ngin long trai halor ka khendo ka siap bar banang skem pul sam tekani ka jing bu hang ni ka dai tang kata ka jing penidak jong ka district council bakalala ban le hang ni ndai kamdai ban sange la tang hang ni ndai ka dai bani a chakmat ban bu susu halender jong ka west kasil ka bai ha ba ka Assam ka block 1 ka block 2 ka badai lang ban jong ka Giant Hill district ru ba katai kan penjanai ya ka jing long trai jong ka beriu halor khendo ka siap boleh cuba Nagaliang jongga seng HNYF nadu hagine gisngi kiba layak lenti labun senam ba ngila wan ban penken mau ya une umau bena bat ka senbut baka ke HDC nadu arajar sipau kala wan ban bu hangne ban pentikna ya uput usam ba ngiyui ba district council kala moh lese yo gidon gibri juga kiba laklet banda kalian ke HNF kala sedang ban peteng ban wan bu ya ban pensak jiken mau ya kene ke signboard bat ban pentemai uneu mau benah ba ka district council wan bu te nakalian ka seng menta laragi kren nadu arhajar kat sau kat san kan reu kan yo kat pra kenai arpo lan riu snam ei ngilayak lenti ba kum kaseng haba kai ya kejing syai kunsuat mo syong no ki jaka kebuta kaba ka jela jungi kala julek let hina kopor kamtam district council tena kalian kaseng kamla bonong ba kin supek klikti lane supek tang rigi kemat kalayak mentalah handrusnam mo ngila syakri man pendek pensa ya uput usam lengba kane ki mau benah ki mau sanam ba district council kalawan ban bu hawat jat sipau teng dei idon kumbong gilo kemi ki bang idon lang bat ngi nadu ikong dem lensing mo ikong derpang problemo kamtam ye i arun marbanyang baili ai ila aya kan ka jaga daim ai mai te nginum yo hire bangin bo yo ne u mau bena mo so kamtam ro ye i kaseng jang ka HNYF be snok ti lang bat ngi hakan ka bora dam dan kum ki ba Asia i ba Markus kamtam le te ngi jenjar haka ne ha pot usam nga ai kuble ya phi baro ba phi don lang minta gas ngi baro kat ba kia don lang hangne nang ai minsim yang kumne ngila ban ya isya prang naman dam don re fitip ka sarkar jong ri ka tolot ntib ra balai
kimyarap je yangi syadu sya piling kadar fila bantip syau lang piru kan kai jingja ka jongi tang ba sarkar jongi tibra bele ki atlot narau nga sngo scam ban nga sngo dan bor bai don lang ka seng SSYF rangkat yangi baro mangia don lang kan ka seng bodar kumtahi nga ai khuble yafi baro lakan kaliang isorkar indayo sngo yakane ban yarap ban kham pe yaka bodar uput usam yangi kumjo ngi bar khat hi kat mangya don hangne ngi de manya telilang ban ngi de manya le ngim de bangin pet iwe ngim de manya pet jaga ijing bakla jongno ru te ngai khuble ya pia siaru lamba kane sangkar sarkan dayarap yangi te kabyang khamtam yakini kisang bar khat ki bawan minta tangkat tahi ngaku apan keren